ya pi baro ki parlok diyen haga nga pona unta ka cain kersa bun ki boko men nga hanga nga ka cain kersa tenga nga yang haga nga por ya ka ban ong ni pi ba ka cain kersa jongi ka de ka tenrai la jong kariti la jong te kum tang is no sarong ya ka ban pende sa ya la ka jong kariti ka do la jong nga gar pa de pi we ha bang inde ni wan chano chano ro bang ina pret ya la ka jong ka cain kersa la jong na mar ka cain kersa hi ka ta ya ka lor nyang mari yang jongi we ka burong mo jongi ka som haga nga ka cain kersa wana bendu ya la ka jong ka cain kersa ka jongi retori to pende pun sa ya la ka jong kariti ka do ka jongi tang kini ki ketingang ni pilas no thu hi ba khu be pi baro ki parlok ki jonga lali layong lengkot nedrong aku omlak prawar lajong lali layong lengkot nedrong lahi prathan lajong wallahi mai ipa impat un jubar justi dunia buat mo wallahi ya kamet dunia jai amin simpat cinta sedih oh wallahi ya kamet dunia jai amin simpat cinta Ijing ship